hadin hijing syak tumbor ke Bashir Kay hajamu bat Kashmir ha Pahalgam haka arpar tarik u April ke balawan ra yaka arpun rungut kajingyap kajingnya deyah pedeng ke India bat ke Pakistan kelak kelas new kan New Delhi kelak shimya senjam bating ban khanglat yaki kamleno ban yai lengba ki kaput balak Krisyan dak Pakistan kentup ya kajing khang ya uput at teriwaga kajing pensange yaka Indo sotar treaty kajing pensange ya kinong ajing mud jeng kapak bat kajing sange ya kahi pateng bat kariwa marjan minta ka India kadang peingor bha ya kimar ke bawan na UAE Iran bat kiwe kiri jong ka Gulf kenang ban khanglat ya kajing wan rung be jong kimar Pakistan sya ka jaka jong ka India katkum ka kaipot jong ka Times of India ki he sarkar kila penjur ya kajing pensisya yak jing tho balabu da kimar chabari bat kendon tanrai jong kimar nakini jai benriu ki bapoi hakendeu ka siap jong kari India ka ba kampau nam kalong baka India mencua kala penpau ya jing sukhya bat ka UAE haka bayadei bat ka jingrung jong tarik Pakistan syakani kari ka bala pen kenjur ya ka jing yete kular jong ka jing yetrelang haka liang ka yo ka kot hapdeng ka India bat ka UAE haka jing keren bat Economic Times uwe uhe sarkar ula penpau ba ka jingwan ra mar lengba ki jaka penpoi mar ka UAE bat takto kat ne kiri ki don hapo ka jing pei benya ya kamar Pakistan namar ba ki kendon jong keterai ki long ka nong rim ban pen scam ya katenrai jong Umar bat ka jing bentoy bayadei bat ka khajana haka artarik ume ka New Delhi kalakang persya pura ya ka jingwan ra ni shalan ya ki mar ki balami lane ki basyalan lengba ka Pakistan ya kan ni ka jingkhang la penjari nakabenta ka jingbentoy jong ka jing chungchingan jong ka ribat polisi paiba kano ka jingpen kela ya kan ni ka jingkhang kandon kam ya ka jingben jurshwa jong sarkar India la ong ka tanat khai pateng barka kam kharkhana ha ka kerwo bala penmi da sarkar India